kublai ya phi ki perlok baro ki subscriber bat kumju ya kitu ki padang page thamai ya kane ka video te perlok kane ka skuti ladan kamban di kerke kumta lada kino ki bakwa ban thit ya kane ka skuti lane ki kwa ban tip ya ke details phila ban page na ka description hang tu pin tip lut baro ban kumju lada phi kwa ban ya kran ro phila ban phone ya kini ki number ki balabu hang ne kublai shibon ya phi baro